Narum payu nioskum ka chananam daki padba ka briu nyotar. Hakawai ka jingjia sya tenra kali kabala isir khai baha kabala jaha Citra Durga Karnataka kawai ka otoriksha kala sya ban hapdeng jongki arli ki bos kadba kidangaya kani kadai kabala yo ban ring lemba ka kor CCTV hakabala yo iru badan kawai ka bos hakamat ka otoriksha hadin badru kalawan kawai ka bos nadin badru kala tenra yakani ka otoriksha hadu bakala sedang banang rit namar kadau ba kala sya khnap hapdeng kini ki arli ki bos badru bakawan ka bor ka basya tenra kani kadai ka belajah ka sautrik jong ni banai tang ba wala la ima bahai kani ka jingjah nrei amdan pat bayap nrei kidan ki bamensau ki batip kum u navin ka puja u ningaraju bat u mahantish ki badan hapo jong kani ka otoriksha dak bayrap ki breu pat ba kilala ban sei kini ki breu ki badan hapo jong kani ka otoriksha bat ru kilakit no ya ki sha hospital kini ki bos ki dei jong ki breu ki bala anta ba ki dei jong ki reu shimet baru la antat ba kani ka jingjia ka jiana ka dau ba la nya state palat uniu banya ya ka bos baru wala pen hair state ba ha ka por ba ki wei ki kali kila lek suki